Kan nong ba Shillong man la kapor bather uslap kat banang mi isngi an bet ban saki ya ka jingslay jongki Surok bat ki Lynti singkien ka bala wanra jing epat ya ki pat ba bayat bayeng. Hadian ka jing up khmi Lynti ya ka jing wan jong slap namar ka jing ma na ka jing rang terkhong bat ka jing shet kerang na ka jing hap jong slap tang kumalai saw kunta ha ka shisngi bat ha ka khat re tore ujem mang arja apsaw na ka jing jor jong slap ubala ther ha keleng ki jaka kumju anong ba Shillong ka balingo ba ka nong ba Shillong ka saki ya ka jing slay wat la uslap pat day ubane Islam. Ki daw ki penlong ya ki Surok ban kelapung ha ka por slap ki bon ba. Hatu kedai ka jingbam sandur lupa ban snai ki nala lani kedai namar ka jing torti ka tanat PWD haba ka ai kam ya ki kontraktor ne kedai ka jing kentur pot palat da ki try dukan bat ki try jaka. Kumba kapau ki babon ki Surok hanong ba Shillong kim dan satiai ki nala na syarut lani kita ki side dream ban ai la di ka bakan tu ha ka por baslap bat ki nala ki badon hakikat tu kat ni jakaru ki dap da ki nyut bat ki jabo ki ba syam lapun khoi da ki snam. Hadin ka jingwan jong slap la yo i bak Surok ha kaluwa la chumia bat ki we ki jaka ki la shlei da ka lakum ka wa ba bat ka pungri dok ha ka bawan ra jing e ya ka yat ka yang ki nong song snong bat ha la chumia la la ban ong ka dei na ka jing pen slam ya ka ban pendam ya ka smart city project ka bami na persya ka office forest bat terter lingba ka school all saints hadu hajan ka office MPSC. Lynti bersih lahir lah. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya